Wapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ke channel kana kicha. Sya pan petai badia siat akanong ba Sudan. Katkum ki kubor balayo lom la yutu bahadu shis pa ngut ki sipai military jongka Sudan kila klat bat ki balaman saw mata haga jing sya pan petai bom badia siat ke beisir kai ha khartom ke badan hanong ba Sudan. Tane ke jingya siat kelas sedang nadu ke singsai jain kata khat santerik mentau benai tang na kadau ke jingya kanat bat sngop her jingmut hapreng ki arngut kinong yalam ki sipai military ki blatip kerteng kumu General Abdel Fattah al-Burhan bodai unong yalam bahedu ka kenhun sipai lane ka armed force jongka Sudan. U General Muhammad Hamdan Dajalo ubalong unong peniai lane unong seng ya kawi ka kenhun balatip kum ka rapid support force. Umju kane ke jingya siat kala kata hakeleng kinong ba jong kari daga jingya snam la syak penjulur lut ru ki jing don jing em bat ka international airport ru la syak penpra lengba ka jing pen pthai bom bashar khai susu kawai ka nong song snong jong khartom kala yetu ha ki reporter ba ha kini ki arsi ki breu ha kan jaka kemio thia yo dam ba ki la ban susong air men sim bagi turu ba ka bam kala sedang duna ba ka di kim dan syu hendaya mata ki penan kam da ko ka pladap song lupa ha ki bilor Henry Kineru la ban tip kila ban lut mental ane la syai. Hendiat ngin pai sepang ka e gane ka RSF. Ya ka RSF la seng house nam arajar khatlai ha kata kapor unong ilam jong kane ka grup u General Muhammad Ulawan ha kabor. Kumta ula sedang ban Muslia ban yakun ya kari Yemen bat ka Libya. Ula kini kato ne ki Parkser ha Sudan. Ubjuru kini ki breu badan ha ka grup jong ka RSF kila sedang ban lek beng lek klem akor ya kinong Sudan bat house nam arajar khat kendai kila peniap adu shispa arpongut ki breu kat ba kidang yakhi syafang gane ke jingsha lek beng tang ba kat kata ga jing klain bat lek don bor jong ki RSF and ki sipai jong ka Sudan daga jing tresitom klem song thai dala bantela kam ya kata ga jingjia bar kila penyo ga jing song suk song sngan hapo gari aga bidai bakte ga jingjia sipai jong ka Sudan kila persang ban khat ya keren penyesuk bat ka rapid support force Henry kat kum ka jingtip laong bakini ki RSF kempat kuat ban penyesuk